Hakane kajuk kerduk kam kerduk jam kumba pras pa angut ai kisamla kilawan tur hakawai ke company kabadon halot plaza hotel kabakerteng ka Tharmax ha ka distrik Bharuch kabahap haka jela Gujarat haka sengi thoding beladap hadin bakla yo jingtip ya ka jinglaj sipautli kipus ha kane ka company kane ka jingbun palat kisamla wat kam ka penlong man khap ngya ka tei ka jaka bat ka wei na ka jingkhang jong ka hotel mala penlong ya ka interview kala bathai bat ki reling baker kala praphum namar bala bun palat bat yakni banyo yang lain chakhamat don bok bala like na kanu ka jingjia basausi bat omsyam ladon ba mensaw ha ka tei ka jingjia ka video ka bala saprang bah ha ki social media kala peni ya ka jingkhi win ka ba kraw jong ki samla wat kam ka company kala khot interview ban pendap ha ki jaka ba like abun bha ki jingkan tho bla mi na ki khun samla bla bun palat ki samla ki ba apply na ka benta sipau tuli ki kam ka pen pau hadu katnu ki samla ki thrang ban yo kam yo jam kat kum ka khubor bala yo lum la ong shu shu don bun ru ke babu jingkli wat ya ki lat jingeda bat ke jing penbaj bala le da ka tei ka company om syam la biang khnang ban kan long bayaj baj yai renti kila ong ki khun samla wat kam wat jam kumju ru kane kam dai shu kasin ka baningkong ba kum kane ka jingjia kishat jia baj man ha ki por kinong wat kam kila khambun palat banika kam baka like kham tam habayadai bat ki kam sarkar ne ki kam private ngijuyo I baha ha ki ne kisngi ki samla kila ongru ba omdai bandang jia shu kumne nang ne shakhmat lada kanu ka company ka khot interview kadai ban penbyang kinong pahara khnang ban sngan yangi ki khun samla kumta nakaliang ki pulit pahara ru kila poi kham kloi bantem batte lakam ya katei ke jingjia ya katei ke jingjia ki pulit kila pensange shwa ya ka interview bat dang yai wat bat ti bnia halor kane bat kila ongru banyakren bat ka company ba penyaj ya kane ke interview